bakut. Amen. Kutra Jisu teman selek ingi dah mensium bakut jong me. Kasiti siki Hebrew kalau nong kabalai. Namar kata kepara bangai bakut kini kibayo kajuk kajingkot na ublay. Tu penlet jingmut hau Jisu apostol berurang ba ulingdo orang ba ya ubangi pelada kajingat. Ulah ka ungu ya uta bala tung ya kumba Moses ru ulalong uba ka ungu ha ka yin ka sembaro jong ublay. Henry Jisu udan hak ban yo ka buram ka bakraw ka bakam kraw ban ya namar unong seng jong ka yin ukam dan buram ban ya ka yin hi. Ya kanu ka yin la thau danu Henry ublay ulong unong seng jong ki ai baro. Moses ulaya trei hak ha ka yin jong ublay. Kum musyakri balapan kamti ya kam ban saki ya kata kaba en sakran hadin. Henry ukris ulalong ubah ka ungu ka yeng kasem kum ukun. Mangikan ngilong kata ka yeng ladang ibat scam ya kajing syania ba kajing sarong ha kajing kermen. Namar kata kum baong umun siam bakut. Menta ka singila na pinyo sngaw ya ka surjung Wat pen ela ki do nut kumbala jia ha kajing haram. Ha katu kesngi jing tenju hari kenja. Menba ki kpa temen jong pi kila tenju ba kila wat dong yang Wat lada ki yo ki kam jonga sao pos nem. Na kata kadaw ngala dom ya kata kapateng benrio ba ngala ong. Barabor ki haram ka do nut. Kimtre itu ya kirkomle jonga. Kumta ha kajing bitar jonga ngala smai. Lanu kin om yo rung ha ka jaka syong that jonga. Tudah sumar kupara bangai jonga yo manuri manu napi don kepidon kemensim baman bat bangai bat hikenran no na ublay baim. Tu ya pun selur mar keliang man kasngi kat ba kementa kasngi kadang don. Kumta ba an don manu napi uban pen da kajing syukur kapop. Ngila kelalong kibayo bentalang bat ukres tang lada ngibat hadu kebekut ya kejing syania kaba ngiladon nadu basdang. Haba kejing tok kaong menta kasngi haba pinyo sngow ya kasur jung Wat pen ya laki donut kumba kelajia ha kejing haram. Ki kita kibala haram haba kila yo sngow ya kata kasur. Omdei mose baro kitu kiba Moses ulayalam nari kenja. Yanu ublay ula bitar saupo senam. Hatu omdei kitu kibala lepop bat kila kelon yap hari kenja. Ti yanu lada omdei ya kiri utam seneng. Ba ula smai bikin miyo rung ha kajaka syong tat jong Ngiyo nalor kata badai kajing bam nget jongki kebala khanglat ya ki banrung. Kalau nong kebasaw. Namar kata kat ba kajing kular banrung ha kajaka syong tat jong kadang ne. Ngidei ban syap tieng ban lek bam ko ungu. Yo yano napi anyo ubam bedrung. Ngida sisang layo sngow ko kubor babha kumaki. Henry ka tien bakilayo sngow kam sem la mentoy yaki. Namar kim sem priang yaka ha kajinget. Mangi kibala nget ngenrung ha kata kajaka syong tat. Kumba ublay ulaong. Kumta kajing bitar junga ngala semai. Lanu kin umyorung ha kajaka syong tat junga. Penban ke kam jong ublay keladap haba ulat haw ya kepertai. Namar haba kedau ya kesengi bahnyo. Kejing to ha kawai kejaka kaong. Bat ublay ulat syong tat na kejing tray jong ubaro ha kesengi bahnyo. Bat hakani kejaka ublay uong. Lanu kin umyorung ha kejaka syong tat jenga. Ti namar bang dangdon kibadai bandrung. Bat kitu balapan pernah ningkong kem syumrung namar kejing bamngai ublay ulabu sakawai pat kasngi kamenta kasngi haba ulah keren slamba hadien da udabit kumba ngilala kedau menta kasngi haba piyo sngow ya kasur jung wat pen yala kido nut namar lada Joshua ulala ban yalam yaki syakjaka syong tat ublay unom dalah keren syu hadien sapang kawai pat kasngi Kumta kajing chong tat sabat kadang ap ya upa jong ublay. Uta barung ha kajaka chong tat ublay. Usong tat na kajing tray jong kumba ublay ula chong tat na kajong Tingin yale sitom namar kata bandrung ha kata kajaka chong tat. Kenang ba an amdan manu bakelon da ka bapertu ya kenuksa jong kajing bamko ki Israel.
Da shisha ka tin ublay kalong ka ba bat ka ba don bor ka khamnep bania kanu ka wait lam adliang seti ka prung jeliu bat ka pia nu ya ka mensiem ka do nut ya ki mat bat ki clench ing ka bishare ki jing perkat ba ki jing tmu jong ka do nut don ai ka bari na ki baro ki long lingkut bat ki pau tingkreng ha ki khmat jong ha ubangi dei ban ai jing ken tina mar ngidon uling do rang ba uba kraw balaya lingba ki beneng jisu ukun ublay tungin bat scam ya ka jinget bangi pla namar ngimdan uling do rang ba obam la ban sngolam ya ka jing tulot jengi henry ubala sya tenju kumangi bon rukam penban klem le pop kumta tungin ya lek ya ka jing shania syajan ka ket jing ai ban yo jing is ai bat ban syam jing ya rap ha kapor jing don kam kak tin jong utrai ngi sngongo ya ublay mentah kalau nong balai bat basau jongka siti shiki Hebrew ngi ika sedang kalau nong balai daka jingya penia seriem bat kia akan penjor hapdeng ujisu bat Moses hapdeng ujisu bat Moses ujisu Henry Moses ulah trei hakayeng kasem jong ublay kum usyakri ulalong ubako ungu kum usyakri Henry ujisu pada ulong utrai jong kayeng kasem jong ublay ulong ukun jong ublay ukun jong kayeng kasem bat kembang itip ukun ulong kamkrau borobor bani umrau na usyakri hakaju karu komru ujisu ulong kamkrau bon sya ban ya Moses namar belai ujisu udai ukun jong ublay utrai ber unong seng ya kayeng kasem jong ublay Moses ulong tang usyakri ber unong trei tang ba ubala trei hok ba trei pendap ya ka kamram ka ba ublay ulapan kamti ha Moses Henry ka ba sungut tenat pada laringi puli ki dikot ki babuat berkaba beteng cedu kalau nang ka basau ka dei syapang kata ka sandur ka ba ublay uladan nak benta ki ba Israel baru ublay baru nong yu tho ya kanika siti siki Hebrew upunan kam ya kasam ka ba khandai pesan dah ka ba penken mau ki ba Israel ya ka jingale persya jungki persya ya ublay hari kenja berkumno ong ha la menta ka singi la da piyo sngow ya ka sur jonga wat pen ya ki la ki donot menta ka singi la da piyo sngow ya ka sur jonga wat pen la ka donot namar belai kani ka keren sepang kata ka jing pen jing ki ba Israel ya ublay hamasa meriba ha pen ya ublay bat maki ki la sya pen shitom tika ka jing dia ha ka jing ya lenti jong ki ba Israel na kari jinglong merau nari Egypt lingba kari kenja bat ban poi sya kari balakular ni iba ublay ulah keren lingba Moses maki kila yo sngow ya kasur jong ublay hakal nong bakhat kendai jong kitab Exodus ban baki yo sngow ya kasur jong ublay ka iki ong yo Moses keren mapi ba ublay sepun sngow mapi hangi ngimla ban sya skor ngimla ban sngap namar ngitieng yo ngiyap habang yo sngow ya ka tien jong ublay maki kila yo iya kata ka jing kraw ko burom jong ublay hendai ka jia ayu maki kila ile persya kila knyum ban hak bakhat du kila mani ublay tau nak takadaw maki namar ka jingele persya jki ki khlami orung saka jaka song that jong blay bat kani ka ha kalunong ka basaw ko khot ka ba ningkong ba al ka ka ba u ka tin jong blay ka ong maki kila yo sngow te ka ta ka kubor ba ha tamba ka ta ka kubor ba ha ka khlamla ban pen emeki namar balay kim tre ban ko ngu nak takadaw yangi iwe pe iwe halang kalong ha ka juk kurkom ngila yo sngow ko kubor ba ha ka ba jisu la yalap yangi iwe pe iwe kabaki apostol kilawan ban yalap ingi iwe pewe lada mangi ngim tre ban ko ngo kani ka jinga bakra ko ba ublei ai ka kani kan salong le no ngin sahab ban ai jing khain na ka benta kata berkaba ar ka ba ngidha ban kan mau ya ki ba Israel Moses la yalam hadu katudu ban rung syakai ri balakular hadin kata ulah khlat no ban mano balai penrung ya syakari balakular Joshua ulah penrung ya ki ba Israel syakari balakular Henry mentah pada keketian jong ublay ka siti ciki Hebrew ko aban ongkum ni. Lada u Joshua ulala sisya ban yalam ikipat ba Israel nak jinglong merau nak kata kari kenja syaka jaka ka ba ublay ulamang ka jaka syong tat jong ublay kari balakular ka bamut ublay unum kren syu hakasam lingba u David syapang kata ka wei pat da ka jaka syong tat. Mentah ka sengi haba pini sngow ya ka surjanga wat pen la ka donut ngalarai bakinum yo rung hapo ka jaka syong tat junga ka bomot blay udang keren sepang ka menta ka sengi lada ulmo Joshua uladap yalam ki ba Israel sya kata kari balakular ka bomot omdon kamsu ban keren sepang kata ka wei pada ka jaka syong tat ka bomot ki ba Israel kila de ban yo ya kata tangba ban pen i hangi iwei pe iwei baka ka bajia ka tien jong blay
kaba LGI ki pai ba Israel ublei om dei tang ba GI ki henry open kre ki ru kum ka jing maya ya ka ka ban sajia shisha ka jing em jung ki Kristan baro nak ta kada om dei u Joshua bala alam ki sakari bala kular lane ka rika jaka chong thai ka ba shisha henry kadon ka jing up kadon kata ka jing up ba an sapen pura ya kata kari bala kular ba shisha ka jaka chong thai ba shisha ka dei ringkat ba ublei kada kasung thai ba shisha ka dei ringkat ba ublei bat la ringi pet ka kerteng jong jisuru la ringi pet ka tien Hebrew ka bamut jisu Yashua ka bamut Joshua he Joshua jutang barim ulai alam ki pet ba sha kari bala kular cross ya ka wa Jordan rung sha kari bala kular u Joshua u jisu nang pen em jong ka jutang ba thamai ba ni alam ki brio sha kari bala kular dak ba cross dak ba ya ling ba ya ka jong ka baptisma bat ban poi shabneng ringkat bat kata kadai ka jingkhot jong ublei yang iwei pe wei ka ba ar ka ba ong kadai ha ka khot ka ba khandai ba ka sabat ka jaka song thai ka jing song thai na ka banta jong iwei pe wei kadang ap pe ong ni kumta ka jing song thai sabat kadang ap ya upa jong ublei ka jing song thai sabat kadang ap ya upa jong ublei ka ba mut ba hang ni ka tin ublei ka ong ru ba hapa ublei la dap thau ke baro khot ong ha ka sngi ka banyo ublei la song that na ka kam jing tre jung na ka jing thau jung ke baro khot la da ublei menta ula dap song that ti num kren su spang ka wei ba ka sngi ka bangin sakiu sa kata ka jing song that ka ba mut ba wat ka sabat ru ka kdo ya ka wei pa ka sabat ka ba shisha ka ba sabat ka baningkong ka long ka serngio ba ka dak ka sien ka ban pen kan mau ya ki yangi iwei pe iwei sha phang ka jing song that ka ba shisha sepang ka jing song that ka ba shisha na kata ka daw dukhat ba khandai ka ong ka sabat kadang up ka sngi sabat kadang up ka sngi song that kadang up na ka benta ki pa jong ublei na ka benta ki pa jong ublei bat halarangi puliah ka sithi ki kolosil nong ba ar khan reu Paulus ong komna wat sha te sha khum ha kitu ki ba ong ba phide ban rakhi ki bnai thmai ki sngi thmai ne ki wat ki sabat ru namar belai kini baro ki long tang ki serngio kajing shisha de Jesus Christ kajing shisha de Jesus Christ na ka benta jingi iwei pe iwei ki Kristan na benta jingi iwei pe iwei ki bangat ya Jisu mengi ki Kristan ka ka bokong san na ka benta jingi iwei pe iwei ka dei ba mangingin kla ka pamut nginum pen ya la ka donut kat ba ka menta ka sngi kadang don kat ba ka menta ka sngi kadang don nginum pen ya la ka donut nginwan phai sha ublei bat ngin rung sha ka jaka song that jong ka jaka song that jong kata ka spiritual sabat na ka benta jong upat jong ublei kadang don yang ab ya pi balar piken mau menta la ringi pel chong nong rim hakani ka jak ka jing chong thai ni ka res ba ong ka jing chong thai ba ublei ka bamut ka ban poi ban don ring kat lang ba ublei ka sabat ka ban kre ingi na ka benta kata bat menta ka jutang ba thmai ka jing mani blei jungi om nei bangi sha te ban mani ba ta ka sabat em da lei ru em namar belei la ringi pe ka kam jing ki apostol kini bar khwat ki senran ki kendu lang ha ka sngi baning kong jong kata yo ban rakhe ya ka jing mi pat jong Jesus Christ na ka jing yap bat kani ka long ka sngi ka bathmai ha ka ba ka jutang bathmai la pen pura la pen janai la pen job ingi iwei pe wei ni yo jing job ha ka jing mi pat jong Jesus Christ na ta ka daw ni mani blei ha ka sngi jong utrai ni mani blei ha ka sngi jong utrai bat kumba ong Paulus ki bar khwat wat ka sabat ki sngi thmai ki banai thmai kita baru khoi kilong tang keserngeu kabakong Sunday u Jesus Christ u job ya ka jingyap ha ka ni ka sngi ka baning kong jong kata yo na kata ka daw ka sngi ka baning kong jong kata yo ka dei ka menta ka sngi ka bapen kan mau yangi bengen rong sha ka jaka song that jong ublei ka bamut baro ste yo ngin rong sha ka jaka song that jong ublei ngin kan mau ban kala ka bamut ka ni ka jingkhot yangi iwei pe wei ka menta ka sngi ka dangdon ka menta ka dangdon ublei u ap yangi bengen rong sha ka jaka song that jong bengin rong bengin kelak ka bamut ngin pen ela ka jong ka donut ha ka khot bakhat ar ka wei ka bas ngot nat ba bang le sing la shayos ngo bun sin ba ka tien jong ublei ka long ka ba im bat ka badon bor ka khamnep ba ne ka nu ka wai lam ad yang serti ka prung jelie bat ka phia nu ya ka men siem bat ka donut kimat bat ki klen ta de ka jing perkhat ba ka jing tmu jong ka donut ka tien jong ublei ka la ban bisharingi ha ka ta ka rukom na ka ta ka daw ha ka bat sedang jong ka lenong ka basau ka tien blei ka ongkom no ba kitu ki bala yo sngo ya ka ni ka khuboru ki klem mentoi ha ka jutang barim
mangi mentang idon ikan ika juk ke kubor kaba kam kraw kaba dei sapang unong pen em jingi Jesus Christ bat kan ni ka tien jung blai ka dei kaba em kani ka tien jung blai ka dei kaba don bor kani ka tien jung blai kala ban pia nu wat ye ka jing mut ba ka jing perkat wat ye ka men sim ba ka do nu jung brio na ta ka daw lada mangi ngi ai lat ikan ika tien jung blai bakan kata yang ni bat kan pen kut yang ni iwei pe iwei ngin sala ban pen kre ela ka jong ka do nuot ba mangi ngin la ban rung sya kata ka menta ka sngi ba ublei udang ap yang ni bangin rung sya ka jaka song that jung u ban ngidon unong ya sa na ka benta jungi u Jesu Christ ublei ukun jong ublei ubadon haka yin ka sem jong ublei ba kam kraw ban ya Moses ni kino tu lupa namar ma u dei ukun jong ublei ba haka ju ka poru upong ka jinglong lingdo rangba kumangi iwei pe iwei kung ubri upau ban menta pada upong ke jinglong lingdo rangba ban long lingdo ka bamut ban long unong ya sa na ka benta jingi hakmat jong ublei na kata kadau menta ngi don ulingdo rangba unong ya sa ubadon bortam ubadai ukun jong ka yeng ka sem ublei hi ban uni ya sa na ka benta jingi ula ban sungul lem ingi ula ban sungu tu ingi namar usya kijing pun stom usya kijing tinjar kijing tunjuk kumangi na dong sadong lat no na ka pop na kata kadau tungin lek menta kasngi sya uni utrai Jesu tungin lek kat ba ka menta kasngi kadang ap yangi bengin rung sakajaka song that jong ublei ringkat bat u Jesu bat ken mau ke jingkot jong u Jesu Matthews kat wei to wan sanga pi baro ba shtukam ba kya jingket nga ngan pen ja that ya pi nga ngan pen ja that ya pi mano bala ban ai ke jing ja that ba song that dei ublei haka sabat mano menta bakular ban ai ngi ka jingja thai dei utrai Jesu ba kular ban ai ngi ka jingja thai ka jing song thai namar balai mau dei khun jong blai ba ula ban kular ya ka jing long jong blai ban ai hangi iwei pe wei tungin lek da ka man siam sngoret ban pan ka jing isin ai na ka benta ka jing em jingi ban ngin puli barobor ngin puson ka tien jong blai kan ya rap engi bangin dup la ban sngotu ban penlong ka do nu jingi wei pe wei kum ka do nu jung u en ye ro ya Jesus Christ junam la junam amen wa bnei to ai ba kaching ngai ka mela ai ngi ha ukun chungi u Jesus Christ un men chungi ba ka ding zu kaching e ka wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba khu kin kir siu biang hangi ya kaching ka men ba ka khu na man ta kaching wan ka hima chungi to ai ba kaching e chungi kan pan kala ngi shakinong bat sambai bam ju that trong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kala kolong brio man brio na shapo but ikijing tha baro a kajing kmil ti batikna ya ka beneng batumai ba ka pertai batumai haba andala job ya ka bo jung kajing snil ka burom jung mi kan ting shan chabam jukut to ai ba kajing e jung ka jubili kan kar siu biang hangi ki pen grim jung kajing kermen ya kajing thrang na kan ta kispa beneng to ai ba kani kajing e kan pen sapriang ya kajing kemen ba kajing suk jung nong pen em jungi sha satla ka pertai shami ublei jungi ubala ker ku junam kan long ka burom bar kajing ro shi junam amen Kudono kutam Jesu tesin ai kumariang rap jingi Kristan tuduai na kumta jingi